Hadien ba la kut noh ka FIFA World Cup 2026, sdang mih sa ka jingtieng na ka Portugal national team. Da ka jingtieng ba lada u Ronaldo un shong thait noh na ka Portugal national team, ki ban peit ïa ka game jong ka jingïalehkai ka Portugal ka lah ban hiar haduh ka 40%. U Roberto Martinez, uba dei u coach ba mynshuwa jong ka Portugal national team, u la shong noh ha kaba mynta la shim bujli da uwei pat, kata da u Jorge Jesus, uba dei ruh mynshuwa u coach jong ka club Al Hilal, nangta ha ka club Al Nassr ha kane ka aïom kaba la dep, ha kaba ha ryngkat u Ronaldo ka ïoh khuh ruh ïa ka trophy ha ka Saudi Pro League. Kumta u Jorge Jesus mynta u la dei u coach jong ka Portugal national team. Ha kaba katkum na ka jingkren jong u Jorge Jesus, u la ong ruh ba ban jied ïa ka squad kaba thymmai na ka bynta ka Portugal national team, un sa peit ruh ïa ka squad list jong ki jingïalehkai kiba la dep, khnang ban ïoh ban kynthup lang biang ïa ka kyrteng jong u Ronaldo. Namar katkum ki khubor la ong ba ka jingtieng jong ka Portugal mynta ka dei ba lada jia ba u Ronaldo un pynbna noh ban shong thait noh na ka Portugal national team, kumta ki nongpeit ïa kane ka team, ïa kane ka ri, kin sa duna lane kin sa hiar haduh kumba 40%. Namar katba dang don u Ronaldo kiba peit ïa ka team Portugal kin dang bun. Hynrei lada jia ba u Ronaldo un pynbna ban shong thait noh na ka international football, ban mih madan na ka bynta ka Portugal national team, dei hangta ka Portugal kan sa sngewthuh ba haduh kano ka jinghiar jong ki nongpeit ïa kane ka team. Kumta naduh mynta ka Portugal ka la don lypa ïa ka jingtieng ba ha kano kano ka por ba u Ronaldo un sa pynbna shong thait noh, 40% kan sa hiar jlang katkum ka jingkhmih lynti jong ka Portugal. Bad wat la ngi la tip ba kane ka World Cup 2026 ka dei ka last World Cup na ka bynta jong u Ronaldo. Hynrei ngim lah ban tip bad ban ong lypa ba haduh lano u Ronaldo u sa shong thait noh na ka football, na ka international football. La hato un dang lah ne em ban mih madan khadduh na ka bynta ka Portugal ha ka European Championship. Kumta ruh katba u Ronaldo u dang don ha ka squad list ka Portugal national team, ym pat sngewthuh ïa ka jingduna jong kita ki nongpeit ïa kane ka team. Hynrei kata kan jia tad ynda lada u Ronaldo un sa pynbna ban shong thait noh, ïoh lehse hangta kumba la khmih lynti da ka Portugal ba ka jinghiar jong ki viewers, jong ki nongpeit ïa kane ka team ka lah ban hiar haduh kumba 40%. Khublei shibun.